Ka East Jaintia Hills District ka dak bai snoh kti lang bad ka jylla kumjuh ruh bad ka ri India baroh kawei ka la rakhe ha ka rukom kaba shongkun bha ïa ka lyngkhuh snem ba 75 jong ka jingïoh laitluid jong ka ri India. Ïa ka lama ba lai rong ha kane ka sngi la pynher da u Myntri ka tnat Social Welfare ka sorkar jylla, uba dei ruh u MLA ka thaiñ u Bah Kyrmen Shylla, ryngkat ka jingdon lang jong u Deputy Commissioner u Abhilash Baranwal bad ruh u Superintendent of Police u Jagpal Singh Dhanoa, ki officer na ki tnat bapher bapher na ka district, ki nonghikai, ki khynnah skul bad ki paidbah kiba la ïawan na kylleng ka district. Nalor ka jingkren jong u Myntri la pynphuh pynphing ïa ka jingrakhe da ki program bapher bapher na ki khynnah skul kynthup ïa ka march past. Ferry Lyngdoh. We also have the NCC cadets from Byndihati Secondary School, led by the placard commander, Seven Shylla, the captain, Fabino Shylla, and the flag bearer, Radhika Nongtdu. We also have the Scout section, Captain Kiran Tamang and flag bearer Emerson Lamare. Following the Scouts, we also have the Guides, led by the captain Rani Dkhar and the flag bearer Wakadeilang Dkhar. We also have the marching contingents from Khliehriat Higher Secondary School, placard holder Twinkle Rymbai, Captain Klai Nampui, and flag bearer Laski Mary Dkhar. And marching forward with full vigor and enthusiasm, we have the police department led by the platoon commander, Sub Inspector B Phawa. Marching along, we have Rymbai Presbyterian High Secondary School, the placard holder Risha Ksih, Captain Wanrimeki Nongtdu, and the flag bearer Luzanda Dkhar. We also have marching contingents from Morning Glory Secondary School, Ladrymbai, placard holder Suresh Rai, Captain Sidhesh Rana, and flag bearer Kish. Marching along, we have Good Shepherd Secondary School, Ladrymbai, the placard holder Sophika Papia. Dixon Swear, placard holder Yapoilang Shirmang, and flag bearer Kwelda Sumer. Our 12th contingent is Khatso Ripnar Secondary School, Thiah. The placard holder, Yodahun Padang, the captain, Ishan Nongtdu, and the flag bearer, Mary Elisha Nongtdu. We also have marching contingents from Lotus Secondary School, Denshinrum, led by Captain Daphisha Lyngdoh, placard holder Happily Lyngdoh, and flag bearer Sweetie Pakma. As the saying goes, you may be short, but you pack the punch. We have the youngest contingent, Little Star Academy Secondary School, Khliehriat, led by the captain Rusha Suba, the placard holder Hunlang E Pasleng, and the flag bearer Wandapha Suchang. We also have marching contingents from Dhia East Secondary School, led by Captain Rooney Nongtdu, placard holder Robin Dkhar, and flag bearer Teibor Pakem. Marching contingent for today is from Little Flower Secondary School, Khliehriat, led by Captain Rajesh Rana, placard holder Anand Tamang, and flag bearer Fernando Swe. Last but not least, we have the all green contingent. San snem ba phi da pynman da e phi nga ka lad u man kam u nongmihkhmat yong kani ka thaiñ. E ïa ka jingïa khublei ïa phi waroh iwei pa iwei. Neibynta ïa kani ka kam kaba phi da e phi ïa nga. Te hini por kwah u phana sha phi katto katne ki points kiba nga kwah pynsñiaw ïa phi. Neibhah kam kani ka lad ym tip ïa mynno dei ïoh i. Hynrei ngait skhem ïa u Blai u e i nei por sha por kam kini ki program. Lane ha man la u snem ïoh shuh shuh i chem. Kwah u chim katto katne ki schemes hi jingïatoh wa kani ka ïa da lai neibynta yong ka East Jaintia Hills bad khamtam yong ka 6 Khliehriat constituency. Hi jingïatoh wa kani ka road sector. I da em ki project kiba buh proposal i ha mar shen poi ha ka thong jingjop ha utu snem 2018 da pyrshang i u lai lithung ki scheme kat kiba ïa ba la i. Neite daw da ïoh i u rah ïa ki surok katto katne ha ki chnong. Ym ye u pynpoi ha waroh ki 63, 64 tylli ki chnong, hynrei da kaba burom kat ka bor lane kat ki por ba i ïoh i da pyrshang pynpoi sha phi. Da em kani ka scheme ba da ïoh i wanrah ïa u surok hapoh ïa ka Mughalaya Long to Lumthyrmit Road, kata kaba 9 kilometer. Neibynta pynbha ïa utu u rim kaba 2 klur tam, rit ïa ki amount. Dei u burom ïa phi ïa u lait shim i por. Em u surok ïa ka Ladmu Lumano shaduh sha Rangad. Utu leh da dep completed. Ïa u surok ïa ka Kairang naduh Denshirom sha Kairang utu 2 klur tam da dep completed. Ïa u surok naduh highway sha Nongthymme 1 klur tam utu da dep completed. Ïa u surok ïa ka naduh Rymbai shaduh Bataw, ïa ka Bataw internal road wa 1 klur tam da dep completed. Ïa u surok ïa ka Mushut sha Lumputhoi wa 1 klur tam ïa u te leh da dep completed. Bad ha ju i por u surok internal road ïa ka Mupung ha por Synod tu da dep completed. Em leh ïa u internal road neite daw amount 1 klur duna 2 klur da leh i hapoh ïa ka Mupung. Ïa ka Byrwai internal road da dep complete, under process. Ha ju i por Rymbai internal road utu leh da dep completed. Em u surok naduh ïa ka Ladsnga internal road hapoh ïa ka Dkhiah East kamjooh ïa ka Khliehriat West, ïa kini leh da dep completed repairing ïa ki surok katto katne. U surok hapoh internal road ïa ka chnong Bnehti da dep completed. Ïa ka Mulang internal road completed. Ïa ka Chamcham internal road under process. Ïa ka Wapung Chnong internal road dep complete. Ïa ka Yurim Khlieh Chnong dep completed internal road. U surok ïa ka Ïongkolo u main ka 6 kilometer da dep completed. Surok naduh Mukhep Pamra Paithlu, Pamra Kmai connected wa u surok ïa ka Sohkymphor utu under process da jan dep hi. U surok ïa ka Mughalaya Long Lumthyrmit Wa dang sah 14 kilometer naduh Kong Ong haduh Pynthor Sele, utu kat uto u sdang katni da ïoh ïa ka sanction. U surok ïong ka Rymbai Batal Borkhat, utu katte da ïoh ïa ka sanction. Da toh i por u chna, o da dep ni ka 7 kilometer naduh Lad Rymbai haduh Rymbai completed. Hajooh i por u surok ïong ka Bapung Sohkymphor to Pyrwai da ïoh i ïa ka sanction ka wa 20 klur tam duna 21 klur, utu wa dang chna ha kine ki por ki sngi wa dang wan. Kamjooh u surok internal road ïong ka Lok da dep completed. Hajooh i por em u surok naduh Rymbai haduh Borkhat, Rymbai haduh Lad Lakadong, ka wa 30 kilometer, ïa utu da ïoh ïa ka sanction ka wa 24 klur tam, ïa utu leh da jan sdang katu. Bad kiwi tawan ki surok katu katni dang em ki hini, da ka wa burom pure lut ïa kini. Te dang em hi ki jinglai luti ki wa dang ïa complete ngait ha kini ki por ki sngi ki wa dang sah. Te wa sngewsuk u ong ïa phi ha jingïatoh wa ki skim ïong kani wa i katni hapoh East Jaintia Hills waroh waroh i ïa ud ïa nam i khamtam ha jingïatoh wa ka um. Neite daw na liang ïong ka PHE ka da i ka jingïarap neibynta ïong nga ïong phi da ïoh i u implement ïa kini ki skim. Da em ki skim naduh ki por ïong ki MLA ba em burom ha itu i por da ka wa burom ïa ki, ki da pyrshang ki u buh, hynrei dang sah teiñ wym ïoh u pyndep. Ha kani ka por ïong i ïoh em ki project ki wa da sah teiñ, ïoh i kam sah ki, hynrei da ka wa burom ïa kani ka sorkar, ka sorkar ka wa maya ka ïong nga ka ïong phi, ka MDA sorkar ka da sanction ko, da em ki wa enhance ka leh ïa ka estimate neibynta ïa complete kini ki skim. Naduh kani ka wa ong i ka pher pher ka te toh ka Greater Rymbai Water Supply Scheme. Da ïoh i ka total sanction ba ka warim ba ka thymme total ka wa 66 klur. Hajooh i por leh ïong kani srang Umlawei da continue ki katni neibynta ïong kani ka scheme. वतन, ऐ वतन।